pau gejing sungu ya i MDC badan burom jungi ba cas barangan ba ilalum lalang yang ki tang basong ban ya diskos lane ban ya suku jingmut ban yo ru gejing persai na i doktor jong kene ka PEC gejungi markat hadu menta ha kene ke area gejungi bahap hapo kene ka PEC gejungi ki bobun ki sinong ki don yakini ki kena lane ki nong tre ki bawan na sabar jong ka jela ka jungi UMDC kamahoti konstituensi uba Charles Marngar ulalum ya ki nong sensyar senong ki bahap apo uput usam jong ki arteli ki PHC ki badan haka konstituensi jong u ki bakentup ya kamaulos nai PHC bat kamahoti PHC kajing temu jong kene kajing ya kendu kalong ban pentikna ba kajing penkre na kebenta ban yele persya ya ke kelam COVID-19 kalalong kabalabit labiang bah katkum bala betha dak sarkar lengba ka health department bat kum juru bat pentikna syu ya ki kamera isolation na kebenta ki khun samla ki bandang wan phai syu ha ki negisngi nabar ka jela ba kamdon syu kano ka jingduna ha ka ba ka de banlong ka balabit labiang lut ha ka negisngi na kaliang ki doktor in charge jong ki tegi arteli ki PHC ki layo ban ai ki jing pensyai syapang ka ne ka jingpang bat kumno ban penbit penbiang ya ki isolation center bat kiwe de ki jingbatai ki babnya bat na kaliang jong new MDC pan uloong ba kum unong mikmat kade ke kamram jong u ban lum ban lang ya ki nong sensyar senong namar ba baro ki nong sensyar senong ki bahap apo ke jingpet jingkmi jong ke district council ha kene kesngi lapen bet ba ki nong kit kam bah khmat jong ke senjuk kirang ba senong kinlong kinong irap bah khmat na ke banta ki senong ki bahap ha ki area jong ki lashim ya karai ha kene ke jingyalang ban nang ne sekhmat na kaliang ki doktor in charge kin pentip ya kino ki jingtip badon kam sya kino kit kam kum presiden baru sekretari bat kine kinirap ban pentip lem syakwe pat kirang ba senong bat habadon kino ki jing hapo senong khamtam habadon ki basa isolation ki badon ka jingsngo shitom kinirap pentip lem sya PHC bat syaki bor ki bedek mi ya kene ka kam une UMDC ulaong ba kene ka jingya trilang ka senjuk kirang ba senong kan yarap ban pensuk ru ya ki PHC namar bahapo ka we ke PHC ka area kalong ka bahebha na kaliang une UMDC ula kerpat ru babaro ki senong ki bapen kre ya ke isolation center la dadon kano ke jingbom syai lane ke jingbom sotu kin pentip syai kinong ilam jong ke senjuk kirang ba senong kamdon pat ke jingkhang ya kirang ba senong bakin pentip syai ki PHC bat syai ki we ki bor ki bere khmi ya kene ka kam UMDC ulai kublai kerpang ya ki doktor in charge baro arngut ki bala pediang ya ke jingkerpat lengba ke jingtho baula debai kumjuru ulai kublai kerpang ya ke senjuk kirang ba senong bat ya baro kirang ba senong ula ongru ba kene ke penpau ya ke jinggit kli jong baro kirang ba senong ban ya tri kumno ban job ya ke ne ka thma ban ile persya ya ke kelam COVID-19 hagabede ba gejing wan gejonga kini ki artli ki PHC mata sngi mene kapor khandai bije mestap iradon gejing yalang angte PHC malus nai baru doktor in charge jongka PHC kumjuru ya kinong sensyar senong bakun thop i garang ba senong i sekretari senong ki bahap apo uput usam jong ka malos nai PHC bat menta pade ngadon hangni PHC mau hati hangni ru ngidon gejing kendu nakaliang jong piju hi kinong sensyar senong ngadu ki presiden sekretari jong ki senjuk jong ki rambak senong jong ki area bat ki rambak senong barok ki bahap apo jong ganeka uput usam jong ka mau hati PHC dan nakaliang jonga kumu MDC ngala ai ke jingtip syabora artli ni PHC daka bangat ho dak city namaro ngasngo ba kumu MDC kadai ke bentang ke jonga banlum banlang ya kinong sensyar senong namar babaro kinong sensyar senong hi ki hap apo ke jingpet jingkmi jong ke district council tena kata kadao ngala lum lalang iki ngala petip iki kupor ke balengkot dan segi bomlak ban poi madagasngi ten rei prapo kendai po nak sispa hi kirang ba senong kelai poi bat kajing keren kajongi kalong halor ki babun kijing khamtam kebede bat kajing le persya ya kene COVID-19 ti kajing keren kajongi kalong ba hadin ba nakaliang kajonga lawan ban inspection ngalawan ban pej ban jongo ya ki quarantine center ngasem bat lab ba kidon ka to ne kijing duna ha kini ki quarantine center kijongi jadi nak kita kedau ngalum ngalang namar bang sutu ba mengakum MDC
lane kinong mi khmat kumu MLA bat kiwai ngimdai ki expert ha ka kot kya tingidon ka health department ka beri ban pek kot kya te kumtang asngodon kam ban lum ban lang ya boro kinong sinsar snong ban yo kenja awareness kenjat konsoit nagaliang jong ki medical officer nane ki doctor in charge da ka ba ya raplang nagaliang ka jonga ban ai ki jing pensai ka pai ba na ka mata jong ki kumno ban pensong pensa kumno ban pen kre ye ki quarantine center ki isolation center ki badan hagi snong ki jongi te ka wai ka ba ngila ya kran mentang ni mau ti namar ba pi kat kum ka jing tip pai ba hi kalong ba ngi hab ban quarantine khat sausi tian rei habang apek ya ka order jong ka health department ka ong ba khat sausi kamot kin quarantine hang tu bat hang dadin kata ba da khat sausi kin le ikni ka self quarantine te haba ong ban le khat sausi he kin ka isolation center hadin kata ka da khat sausi kin le self quarantine hayeng kani kan don jing ma ka kra Tinamar kata ka discussion ka jongi ka jing ya ther ka jongi mata ka sini ngila ya kran ba nang ni hi nakaliang jong doktor la ong ba in ai ka direction sa borok gisnong ba kin le be arbu pras ni nang ban penti kena ba kanom don su kono ka jing ma namar bala da ki don hiying sakhat saus ni haying ngimte ka borsnong kamla su ban le tu kelar haying sam itu ki kena la se kim ko ngu ki le sang makia sene setai kene ka de jing ma Tena kata kadau ngasoba kadai ka porengi bangin sim ya ka sinjam ban penti kena ba kamdon kono ka jingma haki snong ki thau ko jongi haka bede bat kini ki kena ki bawan ban quarantine haki snong ki thau ko jongi ki bawan nasabar jongga jela ka jongi hagni ko por na kaliang jonga ngasim ya kabu ban ai kublai kirpang ya boro arngut ki medical officer di doktor Silawe doktor Karkongor hangni na ka jing kapor ka bakodor ka joki ka bakila ayengi bat pelong ke meeting hang ni ila padiang sobahay ke jing terwa jong aku MDC bat mentang ada pen kre ban le sakawai ke PHC hang te hapo trai hagani ke teo panwan namar ba I doctor in charge mentai idon haga duty hang te hapo testing center hapo kat laimer ngimla bani kendo bat I nak kadau ngila pendai hagani ke teo ke panwan dia ngasim ya ke kabu nang ni ban ai ke jing pensai ba session pan ba ai ke jing telang bat senjuk rumah snong bat kirang ba snong te ka wai ka bangila ya keren bahaman ta kasing ni ka dei ba nakaliang ka jonga ngala ajung mun ha boro atli ki PHC ba kini kinong kit kam kum presiden usketri jong ki senjuk jong ki rang ba snong ki bahap apo put usam jong tu ke PHC mentang ngila de ban sim ki kontak nomor ki jong ki bat la ai su doktor in charge knang ba ka no ka instruction ka jing tha ka jing batai syakirang ba snong hagi snong kinye lang ba jong ki let's say namar ba kan sibun nakamanta kirang ba snong ban namata ki doktor ban pen poi sakoi pakoi kisnong telung ba ka jingirap jong gini ki senjuk ramba snong hapo ki snong ki thau ki bahap hapo ki area ka jong ki ngangit skam kan pensuk ye ki doktor ki jongi namar ba ki area ka de ka bahe ka OPD ki haban song ban pek nang pang kam de ka kam ka basuk namar kata ki jingi trelang jong ki senjuk kirang ba snong ngangit kan nong sisa ka jingiram nakamda gini ki PLC namta ki health center ki jongi ki badan hagani konsumsi bat hagi wei ki jaka jongga dong ka thain ki jongi